ka office jong ka district social welfare officer Riboy district ha ka jingye trelang ba ka district legal service authority Riboy district nongpo menta ka sngi ka laitrik nopra kala rakhe penon buromi ka sngi kerpang jogito ki bedon ka jingduna ha ki document lane ka international day for person with disability halor kapang amplifying the leadership of person with disabilities for an inclusive and sustainable future. Ya kene ka program la penlong ha patarkma government high secondary school ha kabalawan banya don bentalang do ba sostenes sotun u MLA ka jirang kumukongsan ha ka jingi don rekat upi hajong BDO ka jirang CNRD block ka kong NF Sun district social welfare officer Riboy district ka Dr. Keleng do medical health officer CIC patarkma uba pi thank you usodar ka patarkma uba Lawrence B assistant legal aid defense counsel ka kong joint may sakra physiotherapy civil hospital nongpo lembat kiwe haba ajing kren hakane kasngi nakaliang ba sosten sotun kumukongsan ula ai khuble ya ka office jong ka social welfare officer ka Riboy district bakala ban penlong ka jingra khe ya kane kasngi ka bakar pang na ka banta kito ki badon ka jingduna ha ka khotmen ha kane kasngi la penlong ru ya ka free medical check up balayo ru ban penlong ki jingle kai ba pher na ka banta ki nong snong jongane ka thain ki badon ka jingduna ha ka khotmen bat na ka liang ki nong panyai kila samru iki kusnam sha ki badon ka jingduna ha ka khotmen ki balawan bane simbenta ha kane program ability mo bat kasni bakar pang jongki ki brief badon jingduna ha ki khotmen ti mentau sel ni snow bakalong ka badan kam bangin bo rumo kani program sha kani jirang amin patar kama nama babun manus nem idon kani ke program ke banglaong ti ni sira kaleng mo kisnong sistem away ke blok nang bangin yo banya let's move ha bangin pendon buram ya pi baro na ka we ke por sha ka we ke por ti baknang bangin yo bentalang bangin ya kani ke disni bakar pang jofi dengan ak blay ni kon sharp ya pi baro ki brief badan jiduna di khotmen mo kade sni bakar pang jongpi ni ak blay ya pi ha kani ke sni don por bangin le kita ki ting habbo kasni ke bangin ya celebrate ya pi bangin ya lumlang ya pi baro di brio badan jiduna di department nang ma pinla bangin berpen ya pi bangi ken mau ya pi ni buram ya pi bat ni kwa ba pi pin long lang ki benta society haka imlang kasalang di ni kwa sisa bangin ya don lang kumni bangin le tak program ba pe bat daka ji don lang ki stakeholders baro Kini kwa man peniru ba kani ke program ko long ko bangin ai ke jingtip jingnang sa kiwe pa kipat ba sa kiwe ki brief nong song snong bangin tip sa phang ki jing don jang ki PWDs ki brief badan jiduna ki barmet ki ai ki jing ka hok ke jongki ke ai ki jing ka bangila banle la kalian ka sorga la kalian ka government la kalian ka snong ka tham nangihi ki nong song snong baro di kani inclusive and sustainable future kamut bangi hapan yarap ban ai bangin ai la ya kita ki person ki brief badan jiduna ki department bikin participate na bikin shimenta habaro kian la kalong haka imlang kasalang bikin ai ki jingmut jing la kalong haka jingnang ka jing start bikin yo ya kata ka jing nang jing start bikin school ru hila ban ong inclusive education kamut bangin pedian ya ki ha ki school ki badan balik lang ki we pati para khana dia ka employment ru ni haban ai bikin yo la bikin yo machine menta ha ka ban yo kam yo jam di kumangi tet ha ka state ni mo mi ai ka no sao person bala reserve na ka binta ki brief badan jinduna bikin yo kam yo jam ha ki office tre kam masaka di kumjur ban yo ya ki jing sumar ban yo ya kita ki health care kumba ki we ki yo mapiru ki person ki brief badan jinduna ki kon pila banyo ni kini ki baro ko malong lang kiwe ti kini ke long mani haban pekan ma mo yang iba dan ki long yeng ki ba event ada ngi don di brio ki ba don jiduna ka no no benta ndrei ni i hang ni ba pun pat di ba poi hang ni ru gede ni ba ka jingwan ya lam jong ki ba yeng asen ni mala ki don bi kom kita mo ki ba thai ki ba bersumar su khere ki eno ya ki ti ndrei ben ban daga jinga don lang jong pi pen i ba kidang don hi mo ki brio ki bahayang asem ki bashim pia bakit kya ban kan ai jingerap ya pi ki person with disability ko manglaong mene ngi baro ide ki jingthau ki bakarpang ki jongblei
ublay jule shiliang juesha shiliang, no partiality in front of God. Kumbalong ki weipat ki beriu ki babiang haka renyang ki babiang haki khotmet ki baro ki babiang haka bo perkat piru bafialum hangle pidei kijuk kijing thau ki ba ublay ulat thau kerpang but ublay ue dut ya baro hagni ke por nganum sim yekal por ke bejrong nang pi ngatip papilaidan ke program na do step but menta ngengej habang apay piladon hi kataka jingthai dengan sim pa ikik pa ba finishing khialam nagbata ka jingmentoy ka ba ka sorka kalabu lengba ka department nagbata ka jingmentoy joki khuan kikti ki bahiyeng ki basem ki badon ni ki jingduna hagi khotmet Emily nakaleng junga nakapor ngajukren ngajukentu ba mapi ki badon haka jing duna hagi department pimle bandu jing karmen namar ba kasap ka bakarpang ka boblay lai ngila saki haka ni kamadan mene habang years go ya u kun jogane ka dong ka thang ka jungi usama ropari nongrum uba mangi baro ngilai i leng bakasap ka bakarpang ka boblay lai kadi kasap ka ba ublay kalat kalenti ya baro omdai tangki prig babiang hakalong rinyang hakriang hakit khotmet henry nagabenta jung piru kasap ka bakapang ka boblay ulai kasur ka basu tiang ka basu kaman hado kata ka ba lapen bang hado kata ka ba lapen show nilai i ling bak YouTube iki jingwai keba omdei tang haka dong ka thain ka jungi henry habaro ukui ke partai yes no ya ka sur kaba une khna sama ula perform le ne ula rwai ya ki jingwai ki ba phe khamtam me ke jingwai haka be dei bat ke jingwai na ka banta ke jingem mensim baru kebedon hangne ublay ulai ke sap halala ke sap nak mentajum bakat kum ka thong jong ka jingmut jong ka ni ka program ka theme amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future. Wanam do jingkarmen piru pidon ya kata future pi. Ya kai ka mau play bu bentar jopi. Ngalai kendo sipon ki perlok ki banang ban tanjan sipon ki perlok ki banang ban snai ki mura ki banang snai ki selia kunta terte. Kini paro ki babun. Ngalai kendo kidai ki baton ya ki jinguruna hagit khatmet. Te lingba kasap ka bakarpang ka boblay laay. Wanum do jingkarmen. Mina top ka department ka don. Nang ta ka office jong video ka don. Wemele jong piu don. Ngin yarap lang, ngin kintiw lang. Ya ka ay kasap ka bakarpang ka ba mapipi don.